Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Play phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni Manta kasni ka ap sautrik no pra 8,000 san ka KSU right nong tung sakil hadin ka jing ot bat in ijing e ki pai ba nong shong chnong ka saw lom darbar ka badan chaki than kha put bar ka asam kala penti bat pen bhai ka surok hak te ka shnong da ka ba pha haringkat ka JCB kum ka jing ai snow bha ban nek man Christmas kumban shupin kan mau kani ka shnong kani ka jaka ba ki parado parasnam jungi ki sha thombor ki life hoteli ki longyeng kila sha thang haknat forest asam house name 8,000 san bar hakaba ki nongyalam hapo ka jingyalam iba Samuel Bijurwa president KSU sengkmi ha ka tu kapor ba Hamlet Darling General Secretary barim haringkat ima yet hoping stoning do kilalet mardor banet khmi banet ai jingeram bar yada ye ki parado parasnam ha ka ti ka shnong bar kila penshim wai na gawai ka jaka ban share dara shipon na kapta kate ki longyi kate ka jinglet inti da ka KSU right nong tung circle ka dairu hadin ba ki nong shong shnong kate ka shnong kala ut bat insong shaiba Samuel Bijurwa chairman NESO min haka khandu turing ha ka jinglet jingo jong I ya kate ka shnong Gani kasngi at sautrik jong u benai di sembah ajar pesan ni na kaliang jong right nong tung circle lembat ke jingdon lang na ko eastern border area ni ya wan hakani ka snong saulun lum durbar ka snong ka ba hau ar hajasan kadi ke snong ka balamat e jing e na ka benta aba kisha kombor hati pede kijak bendriu lagi dah dia kijak bendriu karbi bat tibe senonru nak ketiga jakana saulun durbar bat nak kaliang jong fresh asam tibe sendon nang tei bat kumta da kajingya don lang
jong i mai hoping agusnem abat ka jing ya limpi hapreng i basam bat ba hamlet nilayo ban penyo jaka yaki sipor hakani ko umsaw lum durbar ini kidi jing baka kani ke snong kaman nakaliang jong ka KSU kam semlaklet na kapor namar ba ki parado kesnam di jengi wala ki don hangno handrai nakaliang jong KSU hi kasmo ba lada ki don hangno ki dehi ki parado kesnam jengi te kani ka ni kemla banda klet ban ai kublei kani ka jing kublei ka bakar pangru kan lek sai ba sam ba ilawan ban yuk chat yang sisin rengkat bat balam balaiwan hak tu kesni nak benta kabala sedo hapo hati kawa te kejingwan kajungi ta penyok mensim sa sisin ya kini kinong snong jong kani ke umsaw ron durba te hak kejingwan kajungki i bakani ka lakat la arpo teli kisnam tam kala don kani ke snong hangne hanrei na kaliang jong kanu kejingirap na kaliang jong kasorkar timpat yo ai habidai ber kumne kum bakalong kum usurok kum ka umbam umdi te na kaliang jong i balam ibala don rengkat bat ibala ai ka kamensim kumno ba i ro ka jinge jong kani ka snong leng ba uni usurok te ila pha ingi kum ka right nong tung circle bat ka eastern border area banyodan lang ha kani sini na kamta ka jing tha jong i bangin sim ya kani ka lat ka kabu kumno man penbha ya kani surok kenang ba kani ki ba song snong hangni hapo sam lum durbar kinomat ya jinge lah ka pang stom lah ka yang habro kilyang namar bakat surok kambiang penduk sibun ki jinge kumjuru hauni upnai january kandon ke jinge seng ke jungi handai kalenti pat ka bakoro ram lese na kalyang jong ikali ban wan kin sasem ke jinge handai mentangi i kumni kum bakalong uni usurok lengba da kajing trei menta kasni lengba da jing pha jing i balam kublai sibuni pi balam kum presiden jo keseng kmi kidon kamensiam na kabenta banyodon lang ha ka do kanu ka khap nam ta kajing jong ki parado perskam jongi na kaliang jongi kum karai nong tung circle nimla ban siu kuliang nibu kajing duai pi baro kinong kikam jong si isi hi kinang don kamet ko pot bakia kinang la ban sifri ya ki parado persnam badon hapo kapri nyukrap te kublai sibun ya kirong ba snong bedon lang naru isket trisnong balap yang subha yangi kani kasni na kabenta ka ba wala ning trei tangkat no kenta handrei le se ngimla hadu banda penbit pendiang hadu kata handrei ke ba na kaliang jong keseng kala banle kublai sibun ya kajing pedang subha jeki ini te ai kublai ru ya